Laipo tali kisngi hadian ke jingpun bana tarik jong ke Election Commission of India kata ka khat riau tarik banai leber arajar apsau naga benta ke election MP Lok Sabha ki constituency ke bela penha ba ke phase 1 ke bekentup ya ke Shillong parliamentary constituency bat Katura parliamentary constituency naga ni ke jela ke ban pelong ha ka khat kendai tarik ya yong arajar apsau lasaki ba kiseng sain pertai kilal dep ban ya chiki ke leng ki jaka hanong kendong batasor ban pan ya ke jingkershan naki pajba haka khat nri terik uyayong arajar pusau kata shisngi shwa jong khat nyu terik uyayong kabakini kisang san pertekin haban penkot ya jinglap election haka por sawaji jan miet ka ken ho nu shilong mil haka jingle chiki jakai lap election kibla pelong hasar shilong balala bani kendo tangbat laingot ki kertong ki baki pelong ya jinglang lap election haka tege jan miet bat kat baki wei pat shim lala bani kendo namar kim shimla pelong ya kan ko jinglang hasorba tungin sengap kumno kini ki laingot kertong kidan ban pensngo ya ka jingsham jongki ya ka jinglet yalap election bat kumno bakilala ban pensngo tho yau pajba Shivnai tek hadian bagi election Commission of India kelada ban penbana ya ka tarik ya ka bandon ya ka election MP Lok Sabha barang ni Shillong apa ke Shillong parliamentary constituency gidon ka jingakun hapdang jon riungut ki kertong kita nagiseng Beper ke Bekentup, adu ke INC, ke Bayakun dau Bak Vincent H. Pala, nakaseng National People's Party, Dr. Amprin Lingdo, nakaseng UDP, lani Bombi napo kakenun RDA, Robert Jun Karjaren, nakaseng Voice of the People's Party, Dr. Ricky Singkon, ki Arnut ki Kertong Shimet, Bak Peter Chalam Bat, Profesor Lakon Kema. Hagani ke ski minta bedap Shibnai jong kata ka jingpen bai ya tarik election bat chua ba kata ke kenta ya ka bakini ki political party ni ki sengsan pertek ya ban penkot ya ka jingilap election kong deng kong na ha upra ba deng ba na ha upra mai na pa na ha upra lama ngendra ha upra Menta ang ni banga don kurtong jong Voice of the People's Party Dr. Ricky Singkon batongin singap menta din Shibnai hadian bagi ECI kelada ban penbenai ka tarik jong ke election Dr. Ricky ke jinya lenti ke jong pi pisyam ayu nak ni ki ka Shibnai ka ba pilada penya lenti hadian bagi ECI kelada penbenai ka tarik kumno ke jinya kendu ke jong pi ka jinglek ke jong pi cakap ba per Kulish won bakerman Kamla klem ai ngo yu blay bla ri bla sumaringi agni ka jingyat lanti ka jongi unto nadu shimnai adin bangi sham ye kendu bat pi ngesukmen agni ka jingyat lanti ka jongi iru ya ka jinglong jingman jong laipon ri utli ki constituency bat lengba ka tu ka jingyo sngo ka jongi ya ki jinglong jingman kanang pan scam show ya ke kawangi ni kren kum ka party angi don kam ya ke jingkala hebat ngam artatin balengba ka jingmi ka jongi hi kaba labanong kala long shisha ke kabla pan ki ye upat ba jong ni ka ri ka et ka jongi ban sngotu ya ka dor ba ya ka bor ka jong upat ba aga sinsar pat ba ita iwe banga kabanong pa tu pila yo ban pen snoi te ki mat ki jura ke jong ka Voice of the People's Party shupat ba lengba kini ki sngi ke ba lechdin ngelayo ya ka ban pensai supai ba ban kren ya gitu ki mangtri kam joka party lan it election pledges joka party ki belong arku south li bat terus kutenat kelong upai ba ru kunta kini ki mat kini ki mangtri kam ki bong pat ba ru usno bakilong hi kijing angnot kijing terang kijing upai ba to kapor kalong kabalingkot andre hakini kilai pusngi gila banyu I baka jingken tho ka jingken tho mara kaliang ka jorba ke jing so jong pi kumu kertong ngathrai madakan politics imat din ta daw kyong it's a dirty game andre kaba nga snoba yang ru bai dai kinong yalam teng abo ru ikajing kali lomba trai kal dai kapor pa ngihaban skoto ru habang yang kinong yalam
ke ketien ke bangin kren kom nak khamtam ya ka party ka jongi ka jing shat kan tho ka bas so se bakidon ke jing kan tho ke ba shulong tang ban shu panyalam baklai ke jing bu khat jung pai ba ban shim i wei ketien bangi kren bat ban pan he bat kalong kai kai ka bam itanat kan bam itanat ne ta ka daw na kaliam ju party ngem ban se ban pan sha shu pai ba haba don keba persang ban sutu ibakla yem kwa ikaban mo ban kren ika bakum kitan rei habang isha kan tho yeke ke bam dei I haban penshai rei ka jing ka thong ka jongi ka jing anot ka jongi ka long bai tang ban kren eke kita ke mang tri kam ke jongi kita ke gender ke jongi ha ka bai dei ba ka MP election na kermen scam ba kisgi ki por kin wan baganang ye kita ke nong yalam kiba don ru ikajing kre habu ki kren ikenu ki kentien ba jingkli ka bakhadu shwa ki pajba kin li thap ka vote ka jong ki piru kum jo kadnus kad hatu pidu thia du dem ne ma ki kisgi an shong fi ba kermen ayo thia kom ba yo thia hin namar bale kom ka party ka bo kajing shanya ho bale kermen ho bale pat ka kamram ka jong ka long ban pensai shu pajba ye ke nongrim ke jongi pat kum ta ibo kajing shanya ru ho pajba hadien bangila pensai inget scam ho pajba kom bolong mentahi kat sabangila pajba ulong pajba ubalasta ikit bokit biang ibi doctor all the best Hoi Narilum kasi dan dia kasur kenyai sawa Karika blaker kuda kilong shua Jing sukha gariban pene ban pensa Lama ha kakot baro ngin nyara Ritika dustur ban pensa ban pene Ban ya saja tau ya ka mentang ni ngadon hapo laim kra kani galong adien chibenai bai kong amprin lingdo ila de bania chikeleng ki jaka to mentang in sngap kong amprin komno ka jingya lingti ke jong pi ha kani ke election MP ka ba pia kon na ka sang National People's Party ngas ngau ba hakabaning kong nga ay ngo yo ublay nong bu nong tao waya nga kani kalat bangan layo kajat pero lai pun real ki constituencies ban shim ya ka jingker khu nakinong panyaj nong nakiseng balang paper kiseng long kumi kiseng samla bat kala day shisha kata kabenta hakaba ngayo bangan itu shibon ibril ngayo iru ya kajinglong jingman jong baro lai unreal constituencies bat tikna kato kajing lenjong akato kaaya nga kajing hikay kabalada nga syong nayim nga remote control nga numla lano banyo banpoy banyo gitu ki problems ban nget ya nga kalay pun real ki constituencies ngan fight nakabenta kajing kiw lang jong pi baro hak kini kisnem lada pijit yang akum MP ka khun jong MP ubarim na kani ka constituency ke jong kai ka jing yo ka jong pi ka jing per kani ka election ka ba phiang menta badi pai bale khun ki por ki jong pi menshwa ipa ngabot din tik ya kata kalenti ba iyat bi bat ngayos ngo ba pot bi poy sa Janti Hills sa West Khasi Hills pat don tang ki surok ru ipa isyong da Shaktiman ipa isyong da ki truck for wheel kata ka di jing ong ki patba nga ki bangalet kat sa bangalet ngalabot lentiru ya kata ki jaka ba isyong isa ipa ngaru ngalalisa ay kita gijaka namar ba kibriuhi ki alam yang sa kita ki jing pentip siya nga kakon babeteng ya kani kakam bat ngasngaw ba kani barkhot nga tharay kaladehi kajing sandur kabada kikti kibangahi kum kabriu ngampatla ban peines ngutu nre ngasngaw ba ipa isafa bonsha banyanga ngakan mau ngidang iret ipa yung ani meneng yu iki hati meneng iki sir meneng ilek mtang yu iki taki ibrat nre ngapre katno kala kamsok nga taray ngaro ngayo bansa akiyeng gibakam paka ipa isayeng trep tar kadi jingi to kana gibriyo yanga de ngasngo bakaladay ka privilege yanga ngakan plan ni kani tip kumno kalong kumni
lang bahaba kalong kawan hi kapau hi nang ni sakmat kumno banlet Kani ka jing kun apeng ki buon jong ki jing do kumno pisam. nga siyamba ka trial ka baay ki opponents jonga ha ka social media kimpadlong AA ban pendam pendo ya ka enthusiasm jonga ka jing it ka bangayo anong pagba but ngam don jing artatin bakani kaladai ka jing hikaya nga kai ka result hanga kamele reng kum ganong layalam ngayo i bangi haban presitom nakasarkar ban pendep ban ra lang ban batin lenti lang yikito kibriw kibadan syadin jongi gidan hakajo ka jala rai pimla ban motor ka disparity kajing ya pher hapring jongi bat maki ya ban presitom ka result jakat baja ngandan benta hakajing yalam ban kentiam lang yakito baro bakin yo benta lang pumayo lang mangi Habai day baki mat ki jura ki ba pilayo ban kan snow atu pisno live house ni kala biang ni ami pi nga nga snow ba hakajing tray ka jong nga nado ba nga sang long emily kalapin iya nga ya gani galanti nataray unconsciously klem dat ni kaladon kata kesandur ngamtip naman nga siya terang banleg ban realam ya kajing yamat haki departments kibabon ki bang alatray lesi kaladay lupa kata kajing to ka bang ngaklem laban mudur tingam julong kabriyo ka bajay to ayat ba jakman nga lektor wat lang adon ha opposition route ladapi rewind ni ki tips ki jongfi rewind mo fi ki media peg ayu kala kamprin ha opposition ngaklam shortcut pat imat kaday kata ba penjob yang nga ngawan na opposition ngadang job kaladay lupa kata ka benta ka bangat rang ban ay ka sakri upay ba mlele kibat keren Tungi atu pikirmen bak ka kong amprin kan yai ne ka kong amprin amar kuma piong menta baka day riu kren kan yai kren wada pedeng ke jingkeno ki bong baka kong amprin ka yang haka satri jong ka BJP lada piong baya kakap ya kakong amprin ten home set ya kasentur daw BJP ne sa donor takaman pila syukren pila yoi ka uniform ka mga pong kam jute jukom yang bat bonsin kapati ka mga don ruki shade ong malibigren renga mahap kren yang ala jitu pajma man kren ngam jute BJP lelay kini bantip ndai tang mga banot man kren bat ngan sa kren pinumla ban set yang ya kasentur ko janga ndai mdai ban lap kren halor kanong rim keren hadap pulis wa ka ay ka issue ka bakia keren gipat ba wat ka jing tip dalap yang ka jing tip kam don jing jingli ka bakado kom ka long kami marway kom no bisngaw ya kani ka jing yakon ka julong hi kum ta nga juday hi bon sen ka long kami marway te kam day ka ba phala ban habatray bat kirang ba ngi kilong kami ngi haptray kam sitom kata kadai ngajing job janga ngatray sipaw siya bani uno orang ba kata nganot banong Lejbon all the very best dan kam ya ubre bastar hakine kisni menta ban pelat lot ya kari ban ya lam ya kajla hakisan stembalalen shibunio ijing duna Hangi minta pat ngadon hangi apo yo renja udi ukurtong jong ka Regional Democratic Alliance ubay kun nakaseng United Democratic Party kata kisap jong kabam bar robot laibos ni minta adien baki election commission kala depan banai katarik ban minta kajinga linti jugi pila penito ingi ka ei kajing syam ka jong pi yakan ke election MP ha kajinga linti jong pi
Ngenomla melen kani kawe na ki election ba kam songchet kani kawe na ki election ke ba kulut banya compare ba kawe ki MP election but hakajing ya lenti ke ba ngalap ba bru kilong ki balastan ke bru ke layan ngai but dan kamru ya ka jikala ya ka change ka anti incumbency ya u present MP kalong ka bajur hadu kata kajing bat hakata kajing persyang bat jet dawai MP ki pajba ki don lagi jong ki dong rim don ki ba wa lagi way ki national party bat kajing lap kajong khamtam wat hasor bat ono kendong ru kilakwa hiban ailat simpat ya ki regional party di na snow ba kali ketika Bali ya ka regional party hadir bun teli ki snap banjok ya ka selong banjok ya ka selong seat kom ki MP jabal sama bidang surung sa politics pa kani di sining kong mapia konye ke election kumba pila itu pila ya keleng ki jaka hatu pisngo wa piyo pidon ya ke jingkerman namta kani ke election ka kumbang ong ka dan long briu badan bok ba ka yo ya tiket na atli ki regional party ki balarim ki baladon ka vote bank politik ki baladon ki grassroots worker man ki jaka ki don ya ki briu la hajan baro lai ko briu ki konsensi hakajing ken jongi kumba apu ar pulai tu dikisit dilong ki bakhlaj ya pedeng berkato kaning idon hi kajing trot no bala banden rela da kenya average ni kumba ong ki pajba mata ki kwa ya kan party bat na ap ni regional party ni khamwan khmat ni la khambun pedeng ni khambun game bisi khambun ya ki regional party bat ni no bala banden na kalian ke jonga simet hi ngala tre kiseng balang labun kun na khamdan hi kata ka uperhan banda compare bat wei pat uperlok be le na wei regional party na ngau ba kadi kan job ya kan election pila ju yang rensan kumnong yelam sang balang minta piang ak rensan kaban yelap ke election kai ka jing PRP ya ka bau pai ba wan kadon hi ka jing pher hoj kinong rim la da pipet ki issue ki ba mangi isim pot sang balang ba ki issue ki ba mangi isim mata ki don sibun ki ju ki issue adu KLP adu tin kasih ke schedule ka uput sam ke jipun khlanya ke diskonsil kata ngidon hari mensuang ngidei kinong dawa mentapat ngidei kinong pensai kinong pensenguthu ya kibriu bat kinong kerpat kinong la benden ya habat kerpat ya pajba bikin ailat yang ni kata hi ketika jinga pher ka lenti kala ban ya pher ka means kala ban ya pher andre ka objective andre ka mission ke jongi kadang lei ka jongi pisngo ba ki mat ki jura ki ba pila pensngo hake jingelap election ke jongpi pisngo bo upaj ba un pediang kin pediang na boleh kumbang ong kat sabang ilek carum saneng breu ki pediang ye ki isu jongi ki pediang ye ki agenda ka jongi ki sidon tang kawe concern kata kalong bahato mangi ki regional party ngila ne matlong lamar ngin salong ki independent ki tang kata hi concern rei ye ki isu ki pajba ki pediang lamar ki de ki isu ye ka ba ngila le research ke de issue ya ka ba ngila de pensiong nong rim na ka jingkwa na ka jing trang de pai ba ka de ka jing trang ka jing anu ki jong pai ba hi kam de ka jing le start ke amar pi kane ke election ka ba pia kun ila banyo i ba ka don lu ko e ka seng ka ta ka VVP ka banyo i ka force ka jongkar ka klanya ka bede ba ka julum pai ba pia kun ru sitting MP pia kun ru ya ka menteri sarkar ka bayang na po seng National People's Party kumno official kadai ka wei na ki election ni ka ba pinom la ban len ka jinga khon kan long ka ba ya khai pinom la ban len ya ka experience ban ya ka connection ke jong present MP ka shulei tang ba ka performance ke jong kala duna palat ka kadau ka don ka anti incumbency madam ampurin di London ya ka experience di Henry mairu don ni la ka jong ka history ya ba nangap kwa berkeren ka don ka jing long anti ya ka MPP ka ba ka trelang bat ka BJP
khantam ki rural area hak badai bat ka VPP kanu ka parti thamai kadon ni ka jing khluj kadon ni ka jing song sin rai kumbang yo I ha ki wei ki election ki kabarim te ka sa kabarim ka vun bang ki nong trei ki experience leader ka jing don ke MLA ka jing don ke MC ka jing don ki ex MLA MC kata hi kan ya rap ni bangin job ke ni election ha ka jing ya ke linti ke jong pi nge I ba ki jing lap election ba per jong ki sang sang per ka jing kan tho ki bon ba ka UDP ru ka sa kan tho namar ba ka don ha ka sarkar sin drop ka Meghalaya Democratic Alliance kumno pat ya ka ba hato pilala ne ban pensai supaj ba haka jing ya kwa ban job ya ka election kinong kan tho ri kin don hi ngiru ki ba kwa ban job ki bayaro ro kin don hi kan ni ka dei ka jing ya ro ban ka jing kan tho haka politics lani haka sensar khadar kan long artli ki liang jong kau ju ka pisa nak liang ke jongi ni persang ban pen klan ya kita ki strength ke jongi pen klan ya ke jing bha ki jongi but it gets kam ki brew kin jit ngi ya ki jing klan ki jongi ya ki jingmut ki bha ki jongi but kin dom thau ni ta ki jing duna ba ki jing sa kan tho ki jongi but ki bopun ki jing sa kan tho ki long flimsy ki dande ki jing kan tho ki ba don dia kan nong rim no blai ka jing kan no ba ki bam sap gitu ki thim kita claim ka evidence kin dom ya ka lat na kita ngim da yo than ne jing kan no kum bohong aka bedai bat ka MDA pinom la bandan ki don ki kam ba bha jong ka don ki duna di hoi aka election kin don RR mat re jing sngo ki jongi ngi lap ba ka positive point ka khambun ban ka negative point dina mar ka jia linti ke jong pi pila ya shua jong ka lai post ni ba ka ECI ka pen brai ka tare hato adu kan no pila du tia du dem na ka jia linti ke jong pi bara sau banai hi kala adu December kala ya chau pajba di kalong very challenging tambah ka jong opor kata ka jing trang ban tri nam ta ka jai melu kata ka jing trang ban le nam ta ka jaka ban kari ka bit no la ne ka tam no ya kata ka jing thai ka jing jam amlei habukut hi ka mensim ban no il jong senyang ban hi cakap ha ka bet ka jai melu ka ham krau ban kata ka du tiak to kuble shibon ba robot kato hadien ke jingyo ke jongi banya keren ya kini ki kertong ya hakor bakilet banyalap election ni ki jika boper minta nakaliang ke jongi ni api ki paiba bapin rai ya rai ke jong pi kata ka khat ka rai tere ya ka bapin tap ya ka vote ke jong pi bat nakaliang ke jong shilong dia uai ke jingkit bok ya baro ki kertong ki be kun hakini ki election nadu ki bayakun na kisang san perthai per kumjur ki kertong simet ma kumjuru ka jikit bok kerbiang ye upaj ba ban sajit kini economic mat kata da ka jingdon jong ka jikit kli baru da ka rai ka bedon ya kata ka jing perkhat na ka da ka lawei जब राजू को अपने महीने के राशन का चावल मिला तो उसने देखा कि कुछ चावल के दाने बाकी दानों से अलग लग रहे थे। राजू को कुछ ठीक नहीं लगा। उसने इस बारे में अपने दोस्त देव से बात की। देव, मैंने इस बार फोर्टिफाइड चावल लिया था जिसमें सूक्ष्म पोषक तत्व मिले हुए हैं, पर मुझे इसमें प्लास्टिक जैसा कुछ दिखाई दे रहा है। मैंने भी सुना है कि आजकल प्लास्टिक के चावल आम चावल में मिलाकर बेचे जा रहे हैं। इसके बारे में मैंने एक वीडियो भी देखा है जिसमें उन्होंने चावल से बॉल बना दी थी। क्या ये सच है? अब हम इस चावल का क्या करें? राजू, आज पड़ोस में हमारे एरिया के फूड सेफ्टी ऑफिसर आए हुए हैं, चलो उनसे ही पूछते हैं। राजू और देव ने अपने एरिया के फूड सेफ्टी ऑफिसर से मिलकर इस बारे में बात की। सर देखिए, इस फोर्टिफाइड चावल में कुछ दाने अलग दिख रहे हैं। घबराइए नहीं, FSSAI के निर्देश के अनुसार चावल में सूक्ष्म पोषक तत्वों को सही मात्रा में मिलाया जा रहा है। इन्हें कहते हैं फोर्टिफाइड चावल। फोर्टिफाइड चावल के दाने चावल का पाउडर और सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे विटामिन B12, फॉलिक एसिड और आयरन को सही मात्रा में मिलाकर बनाए जाते हैं। फिर इन्हें आम चावल के साथ 1 दाना प्रति 100 दाने के अनुपात में मिलाया जाता है। अच्छा, पर ये बॉल जैसा क्यों हो जाता है?
पके हुए चावल में 80% स्टार्च होता है और कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण चावल चिपकता है और इसमें लचीलापन आता है। और हाँ, किसी भी तरह के चावल को चिपकाकर इस तरह की बॉल बन सकती है। ये तो आपने बिल्कुल सही बात बताई सर, लेकिन क्या फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव और पकाने के तरीके में कोई फर्क होता है? जी नहीं, फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव, स्वाद और पकाने की विधि आम चावल जैसी ही होती है। हमें फोर्टिफाइड चावल को अपने रोजाना के खाने में प्रयोग करना चाहिए ताकि हमें और हमारे परिवार को सही पोषण मिल सके। इसके साथ साथ सभी चावल उत्पादकों को भी फोर्टिफाइड चावल उपलब्ध करवाने चाहिए ताकि हम सब इससे स्वास्थ्य लाभ ले सकें। आपने तो हमारी आंखें ही खोल दी। अब हम अपने और अपने परिवार के लिए फोर्टिफाइड चावल ही लाएंगे। फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया द्वारा जनहित में जारी।